Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nagabati CTV ni priang subai pi baro syakimat kimat mentah kayu pamtia ka arpulai Tarik Jymmang hajar arpun rio. Ini sedang syua dakimat Khubor naga Jylla. Ka Election Commission of India kelapan benar bagai election MP Syah Raja Sabha naga bentaki arpusau teligi seat haki shipau teligi Jylla kan long haka khatpra Tarik Jylla hajar arpun rio bat kasngi nyo vote ru kandai haka johi kasngi. On sedang mentap vote nado kapor kandai beje menstep haduk sau beje janmet bat on sedang menyo yaga vote hagapor san beje janmet. Kadau jong gajing sya suspon us em ka hima melim upa em ainam manix em kadai namar baka hima melim kam tre ban siu ya ka khajna ka ba shipho na ka shispa la ne ka 10% share sya ka Khasi Hills Autonomous District Council. Kadkum ka hukum bala suspon yu upa em ainam la kadau ru ba sagoi pat kadau kadai namar baka hima melim kam shim la siu ya ka khajna ka ba 1/8 share naga bentah nyo snem kata naga bentah usnem arjar khat pra ter hadu usnem arjar arpsau arjar arpsan bat baro ka khajna ka basateng kalong lai hajar arspa saupau praklor sanpolak arpo hajar nriuspa arpo santengka. Presiden jangka United Democratic Party uba met ba lengdo ulaong ba kay don kam shwai ya kiseng riulom ban ya teli knang bandop la ban ya da ya ka Meghalaya na ka jing sya klon haki seng sain Pyrthei ki bahe uba met ba ulaong ba ki seng sain Pyrthei na ritor ki pet bet tang ya ka jing mentoy la jaw. Presiden ka United Democratic Party uba met ba lengdo ulaong ba kamdon lenti setia yamenta ba MLA kam mau kurwat uba reniktan lengdo tongkar unlek yeso syaka National People's Party. But ba kamdon kano ke jingya keren ba uba renik unmi na kaseng UDP. Ka Khubor ba tikna ba kalapur state syapang uba reniktan hadien ba bungut kinong yalambat kinong kersyan jeng kila lek ban penyaso ela de dangshen syaga NPP haga jingilang kebalalong hamau kurwat. Ka Northeastern Hill University Teachers Association kala pediang ya ka advertisement bala penmi daga Ministry of Education na kebenta bantung yo Vice Chancellor batamai haskul ba nehu. Vice Chancellor batamai unmi bujli yo Vice Chancellor bamenta Professor Prabha Shankar Shukla uba kasamoy tarikam jong kan kutno haga arpun rio tarik naitung hajar arpun rio. Kador jong ka petrol haduk menta ka poisis pa tengkal laipun nyo na ya silitar. But kani kalabo jing ya kinongnya kali kamay khamtam ki local taxi ki bakamay hasor. Kinongnya taxi na kathan mauyong giong bakalakta sisya ya ka kamay jong ki nalor baka kamay kamda biang bahasyu ha kabala jenjar tangban penmi ya kabay malikru. Kasnong permadan ha ga jingsen ran lang ujong presiden kaseng KSU Mouth Hat Russian Circle bat presiden ka HANM Eastern West Khasi Hills District kala lek ban IT da jing tho ha ka Deputy Commissioner jong ka Eastern West Khasi Hills District ka kong Anita Karpor ban pensngau haka ya ki jingdon kam baga district kadai bandon no mardor kabakentup ya ka forensic unit ka Women Police Station bat ka Office DMHO. Kaseng samlakor lengdo nang lai. Kibahiyeng jong uba Thailand lengdo nang lai. Bat kasnong permadan kila lek ban bot den na tanat pulet ha kabay day bat ubrio ubala komen daki ktien kibakta ya ka jingsngau jong ka yeng kasem bat kasnong halor ka jingyap uba Thailand lengdo nang lai. Ha kabakila ya tu bakin sa syong da ka jingyalang ban yemir jeng mut shwa bakin shim ya karai ka kabaki day ban le ha kabay day bat unong comment. Kinong yalam jong ka senjuk nong sensyar shnong upper shillong kila lek ban pensngo hakmat usumbot menteri rang ba Jylla uba Preston tensong ya ka jingdon kamban shnano ya ka police station hajan ka jingking umsherpi ka barim.
Kiway pat kimat ki balapun sngo hakmat usumbot Menteri Ramba Kylleng halor ka jingshna ya ki office sarkar, ka jingshna ya ka veterinary hospital, ka jingbu ya ka shlemtrekam jangka fire and emergency service, bat ka parking lot na ka benta ka bhagamiat jangki paitba, bat ka thain upper Shillong barok away. Laong baga jingdon ginong de madan ki ba kentur puat hapo ka right of way hasilenter ka surok tmai brang shna nasyalong sedauki kalabu jeng mai ki riu pait ba ya ginong de madan bat ya ka let kawan jeng ki kali nado relbong point laimer siteng upper Shillong bat ha nyomer bat kumjuru ka jingbu ya ka parking lot har relbong point. Haka jinglang ka bay ba kani balapanya daga Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District ka kong RM Kurba. Laray ba ki pulit ka Shillong Traffic Police, ki officer nagatanat PWD Roads, naga National Highways Division Shillong, bat ka NHIDCL, ki day ba niya lang, ban kendang lut ya kinong din banan hasilenter jong ka surok Shillong Dauki. Ka Martin Luther Christian University. Kala penlong ya ka jing yait pait ba, kum ka jing raki ya ka World No Tobacco Day. Ban pen priang ya ka Khubor halor ka jing kta na ka jing penon kamyo duma, bat ban pen sngoto ya ki samla puli, bat ya ki pait ba, kum no ban im ka jing im ka bakot bakhia. Kumbasan spangut ki samla puli kila isimenta ban yait ter Sya ka sinong lapalang, renja, police point, nongrim, petrol pump, bat pokse. Lapalay pa ba sa arteli gikot bala thok do ba renewal majau ya ka bala ay kerteng ngalaray bat kaway pan nagikhana syong niya siya gisembo perkat syong sebay. Lapalay pa ba ya gini gikot day Dr. Streamlet Dekar ha kajing yalang balengkot ka bala long hayeng sa jong ba renewal hamolay nong pedeng. Mentang ini pai pat cakimat Khubor na kelengkari. U Presiden jongka Bharatiya Janata Party jongka Kerala. U Rajiv Chandrasekhar ula kena baga jingmi Pyrthei Cockroach Janta Party hagi social media. Kadai ka kampen kiwin ke bertemu ban pentut pendekok yakari India bat dawaru ya ke jingtokit jongka NIA halor kani ke kam. Ula kena baya ka jingelap la penon kam daga AI ki bot bat ki social media ban pensapriang ya ke jing tok kat ba u MP ke BJP u Manan Kumar Mishra ulai yada ya ke jing krenjong Chief Justice bat ong babun kinong ya sa ain tok ki badan ya ki degree tok ti trekam hagi yang bishar kakam tok syukur cyber fraud kabahebha kalapau ha Kerala hadin bala kenok bagi scammer kila tahu ya di social media ki batok haga kerteng jong menteri ramba ka Jylla o vidi satesan bat ki simpisan na kinong bot prap kundai tengka manubnai na gebenta banyo ya ki jingto ki bakerpang ki he sarkar kila yatu bagatay ka Facebook page tok kadon palat Sun Point prakandai lakngut kinong bot kabala pelong ya ka office jong menteri rangba ka Jylla bat ki pulit cyber banya trailang bat ka meta ban wat ya kinong penyat ki jingedai ban seal bat ban kang ya ka account tok Menteri Rangba ke Tamil Nadu C. Joseph Vijay unlek New Delhi bania kendo yo Menteri Rangba do kari Narendra Modi u Amit Shah Menteri Kampo Iyeng jong ke sarkar pedeng bat kinong yalam barang ba jong ke seng Congress haka jingye kren lakmi enti kinlong halor baro ar ke jingye trailang haka sain Pyrthei bat ke jing kersian pisa na ke benta ke Jylla u menteri ketenat rel jang sarkar pedeng u Ashwini Vaishnav u lasam ya ki sti tongkam syaki sauspa arpungut ki samla hagapor bapenlong ya ka rozgar mela Jaipur kat bau menteri rangba do kari Narendra Modi u la play pat ba lengba ka virtual ya ka jing penrungkam ha barok koi kari ke bakentup ya ki sanpuai hajar ngut ki kertong ha ki sau penyu tuli ki jaka
hadin gajing sya rem kepot haga election badang syudep shen kalau don gajing eper jingmut ku bajur hapok jong ga CPIM ha Kerala ha ka bau nong yalam barang ba u pina rai vijayan ula syak kan tho teng akid khot kaseng but wat kijing dawa ba un her syuki sendon kinong yalam jong seng kila keno ba karukom sensyar jong kinong yalam kadai ka daw ba dawsan ki pulit cyber jong Mumbai kila register mokot duma persya ya ki reu shimet ki bala keno ba kila pen saprang ya ki jing tho lamler bat ki bayalam bakla hagi social media halor ki jing pen pradang shen ya ka Bandra East ki pulit kila ong ba ka jing tho kadai ka bala temu ban penmi jing tieng bat ka jing ya kan at hapadeng ki jat ben reu ka Islamic State kala kampendon kam shushu ya ka artificial intelligence ki platform bala buri bat ke jing yalap online ban pensapriang ya ki jing tho ki ba penshit ban shna ya ki video ba kren da bonjai ki tien khnang ban kring ya ki nongbot Kylleng ka Pyrthei kentup ha India ki pulit jangga East Delhi kila lap ya ka kenhon runar to mobile ka bashir kai bat kila kem ya sangut ki breu ki bedon kti habon ki kamto bat lute Kylleng ka district artli ki mobile phone bala to bat kawai ka tuk bala penon kam hagi kam runar layok ban kurup no ki pulit jangka Bengaluru kila register case hapo ka Pokso Act persya yu nong hikai le kai boxing halor ka jingkeno baula le kensleng ya kawai ka samlai le kai boxing ka badang khat news nem karta ka kemi kala keno baula le ya ki kam bam ya ha bat penting pensmet bon sien bat ru berngem bersit ya ka khon jongka kaling sun indigo kala penmi ya kejing betha pai ba na ka benta ki nong le sha bat ki bawan na Delhi da ka ba lamaham ba ka eryong perthat bat ulaba ki la ban kta ya kejing her jong ki ling sun ha ka nong ba jong ka ri ka company kala ai jing mut ya ki nong le jing le baking thmi pnia bat pikir ya ki ling sun la ki ling sun kin la na em ban her kumbala bu por mentang ne phai shakimat Khubor nak leng giri jong ka Pyrthei laya thu ba ka sarkar u Trump kadang pen kre ya ki jing her thma thmai ki bala ban ja persya ya ki Iran war haba ki jing persyang jong ki riu shampang ban ya kren kidang ya shakmat u President Donald Trump ula kamba ka bor sipai jong Tehran kala nang tlot bha namar ka jing sha ther ha ki sipai jong ka US dang shen u he barim jong tanat sentiat jong South Korea u Hongjan won ula kentat ya ka jing keno ba ula yarab ban penpoi ya ka Khubor Shari Amerika ka bakershan ya President barim u Yoon Suk Yeol u bala sya bishar bat rai penrem ha ka an sipai hau no pra arajar arsau ka President jangkari Mexico ka Claudia Sheinbaum kala kentho ya ka rai jangka US ban mudui persya ya unong yalam barim jangka Cuba u Raul Castro da ka baong baka Mexico ka kershan ya ka nong rim jangka jingsen syar shimet bat persya ya ka jingwan tuklar hakikam daki weipat kiri ka Sheinbaum kala banjur ru ya ka jinge trailang ha kaliang ka jinge da ha pedeng ka Mexico bat ka America ka dei ban burom ya ka jingsen syar lai lo jong ka Mexico bat ban burenti ya ki ain bat riti sen syar jong kari kumba saupo hajar ngut ki nong shong shnong ha Southern California kila sya patha ban kenria no syawai pat ka jaka hadian baka top he kala pay bat tut ki dawai chemical balong bi ki bala ban kemding bat bathai sendon kani ki jaka ka dei ha karkhana GKN Aerospace Garden Grove Orange County ha ka bala ong baka top he kala khluit palat bat ki kor pendai tha kim trika ka UNICEF kala pen pau ya ka jing sngokia ka bejur halor ka jing kiu jong jing pen stam ben ya ki kena Bangladesh kentup ya ki kam le be ijat bat penyam bat kala dawa kerki ban kentiu ya ki lat jing da ya ki kena bat ban ya da ya ka jing tombor lagi dei kentai nation rang u senator jong ka US u Rick Scott u lawan ra biang ya ka ain ka batmu ban khanglat ya ki kam ai jing syakri pisa jong ka America ban penyat ya ki kam bay dei bat ka pisa digital jong ka Central Bank China kentup ya ka digital yuan
Scott ulaong bakani ka an bala terwa katemu baniada ya ke jinglong kerpang jong ke pisa tengka jong ke US bat ke jingsngan jong kari. Secretary of State jong ke US Marco Rubio ulas dang ya ke jinglet jengok jong ke South ngi sya India nengkong da ke balik sya ka Missionaries of Charity ha Kolkata ha ke bau nong mikmat jong ke US Sergio Gore ula penpau ya ke jingedei bak kerpang kum kanong rim jong ke jinge trailang ha pedeng ke US bat ke India. Rubio saya kendo yau menteri rang baduk kari yu Narendra Modi bat yau menteri kambari US Jai Shankar. Kajing ya brio na kajing jur jong uslap bat kajing slay ha Ximen County jong ka Hunan Province hari China kalakot sya ka nyongut kat bakat saungut kidang jar ngai. Kajing yai persyang ban pelaj kadang yai beteng. Laong ba kumnu khat lai ngut kinong trei hakikar khana sujan kilayam bat palat lai pongut kiwei pat kila mensau haki arteli kijingja accident kali ki balaja ne ka step ha Cambodia. Kibor penya kilaya tu bagi te kijingja kilaja ha kampong Chenang bat svai riang kat ba ki kali kit nong trei kidang lek on trei. Prapu arngot kibriu kila do yala kejing ha kejing Pyrthei gas hapo ka pardo yong Louis Shenyu ha Shanxi Province China. Kendai ngot kiwei pat kidang sakut syapo. Presiden Xi Jinping ulah hukum ban tokit halor ketai kejingja bat ulah dawa bagi tu kibadon keti kin hab ban bakli. Tu kilong kimat kublai.